Kaya gaba pentingit yo brio, hato kita giba ubam na syabar, giba let syapo brio, lane gaba mi na kadok nut brio giba pentingit yo brio. Nyepel lama keten gejong blay, nomar ka sunang banyo ka khot bakat san ka ongkom ne. Omdan ro syabar brio gaba let apa jong u, balak ban pentingit yo u. Henry ke ro giba mi no nau brio, kita ken kilong giba pentingit yo brio. Ladau no ru don kiskor ban sngau ton sngau. Ka khot ba huai ka ong naba na syapo kadok nut ki brio ki mi no ki jingmut paman ki ba kelim ki ba ya kai kan thai ki ba penyap ki ba tu ki ba kurup ki ba pensneu ka ba arsap ka ba nuti ka ba khwan lalot ka ba khmi sneu ka ba kran ben ka ba sngau krau bat ka ba lebe ki ne ki baro ki boman ki mi no na syapa bat ki pentingit yo brio ang akten ge jong hang ni yo di syai kedar kam dai kita ka barung na syabar syapo ka pentingit yo brio handrai ka dai kita ka ba mi na syapo brio ka pentingit yo brio handrai ngam ongro hak ni ka por lada don ki ba thut apdeng ge jong pi lada pi bam ka penthut iki ka khta ge jinget ge wat bam ma khamat ge jong ki namar ka thut namata kita ki para bangi ki don lang bat pi na banta ka jing ngau lem kata wat nom le Henry lada kam penthut iki mlele kam dai kita ka pi bam na syabar badrung syapo ka pentingit ipi Henry ke ka ba mi na ka donot brio ka pentingit ipi kita ka ba yakai kin thei kita ka ba kelim ka ba batu ka ba penyap kita ki dai ki ba mi na ka donot brio bat ki ba pentingit yo brio ang ka khten ki jong ngai pi song khten ki jong